Ka kitab jing penpau kalenong ka bakhan rio bat ngaliyo snyo ya ka ktin bajam na ka temple ka baong hakitigi hinyaw angel to khilet no pi bato the no ya kitigi pliang ka jing bitaru blai hakata ka khandeu tiu baning kong ula let no barula the no ya ka pliang jong halor ka khandeu bat la long ka to ja was new bat bashitom halor kitigi brio ki badon ka dak uto umrat klau bat ki bayamani dem ya ka dur jongu bat utau ba ar ula the no ya ka pliang jongu shakata ka duriau te kala long kum kasnam jongu ba yap bat ka mensim ba baro hakata ka duriau kala yap no bat utau ba lai ula the no ya ka pliang jongu shakitigi wa bat shakitigi pukrium te kala long kasnam bat ngalayo sngew ya utau angel kitiki bawong melong ba hok ubalong bar ubalalong me ubakhoy naba me la kut bishar kumne naba kriya penmi no ya kasnam kiru khoy bat kinay thulupa timela ay haki kasnam bandi namar kila kop hi komta bat ngalayo sngew na katakaduan kabaong shisha kutray uba ublay badan bor baro kiba shisha bat kiba hok long kita kijingkut bishar jongme baru tahu basa wala the no ya ka pliang jongu halor ke sngi tila ai bor haka ban penshit terhai ki brio daga ding kum ta ken la penshit terhai ki brio daga jing shit ka bakrao tikile kren ben ya ka kerteng jong tau blai ubadan ka bor halor kini ki jing yap them tikim shim la kala ka bamot banai buram hau baru tahu basan wala the no ya ka pliang jongu halor ka khet jong tau marat klau tila pendum no ya ka hima jongu te kila daj ya lagi terlihat namar kita kejing kordit bat kila ya keren ben yo blay ka beneng namar kita kejing kordit jongki bat kita ki tok jao jongki te kim shim la kala ka bamot nagi jing le jongki baru tau ba hendriu ulat he no ya ka pliang jongu halor kata ka wa bakrao ka Euphrates te ka jongka kala rengat no ba onyo khre ya kalenti ba yakis im ki bana mingi bat ngalayo lai tili kemen sim bam khoj kum ki jakot ki ba mi no naka shintoru tau yak jakor bat naka shintoru tau marar klau bat naka shintoru tau nongi thoro pa balam ler namar kilong kemen sim ki ksoj ki ba le i dak khla ki ba le mi no shaki tikis im jong kata kaperthai baro kawai ban yalum lang yaki shakata kathma jong kata kasngi ka ba khrau ublai ubadon bor baro hakmi ngawan kumunong tu suk utaw ba syarai baru berino ya lagi jankub yo ba unya lingkhoj bal bakin yo ya kejing lek ran jongu te kila ya lumlang yaki syakata ka jaka ya ka bala khot haka Hebrew ka Armageddon baru ta wa hinyau la the no ya ka pliang jongu syaka sun beneng pikalawan mi no ka ktin bajam na kata ka temple na kata ka khet kada ong la pendep teladon ki leli bat ki jing sawa bat ki perthat bat ladon ke jing khnyu jumai bakrao kat kata kam jula long nadu balalong ki brio haka khandeu ke jing khnyu jumai ba jor kata bat ka bakrao kata tela pen benta lai benta ya kata nong ba ka bakrao bat ki tikin nong ba anjong ki kinja ben rio ki la kelon bat la kan mau ya ka Babylon ka bakrao khmadu belai ban ID haka ya kata ka khuri ka wan ka jingshla ka jing bitar jongu bat ka wai pa ka wai ka deulen nong kala phet yap no bat ya ki lum shim la shem baru pria bakrao kat ka jing thau shi talen wala hab na beneng halor ki brio ti ki brio kila ya kren ben ya ublay namar kata ka jing yap them jong pria na ba kata ka jing yap them jongu kala long ka bakrao